ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise Ka Mawryngkneng Block Congress Committee ka balasyong ni ka jingalang ha ka khatlai tarik urumpang arajar arpuway kala shim ye karai ban kerpat ye ka Ïing ka sem jong uba Charles Pingrop ban say Kyrtong na ka Ïing ka sem jong u na ka benta ban penyeng ha ka election siteng samoy ka ban salong ha Mawryngkneng constituency hadin ka jingklat no jong UMLA uba David Nongrum Dangshen Kani ka jingkerpat jong ka Mawryngkneng Block Congress Committee kalong hadin bo uba Charles dang ha kini ki kendiat sengi ulapan bana ba un ampen yeng Kyrtong shu na ka Ïing ka sem jong u Presiden jong ka Mawryngkneng Block Congress Committee uba bansan lang lawai habaya kran bat kilat pathai khubor ha ka khat sautrik urumpang arajar arpuway ulaong ba kani ka jingkerpat ye ka Ïing ka sem jong uba Charles Pingrop kalong ba ka committee ka don ye ka jingkermen ban yo ye ka jingjap ka basuk ha ki election kadan ka jingkermen ba nakaliang ka Ïing jong iba Charles Pingrop ka Ïing jong ba David Nongrum hi kin mi ban shimti ban mi pli ban mi bujli nakabanta ban yele ya kini ka election by election ka ban salong shen ha kini ki banay ban sawan te hadin ka to kanis ngi i ba nakaliang jong ka Ïing lingba jong ukpa jong ba David Nongrum ba Charles Pingrop ila kren ila penpau hakmat jong ki media barok bat ha kiot khobor ba nakaliang jong ka Ïing kim snola ban shim ya kini ka banta ya ka ban pa ya ka ban yale ya ikon na ka banta kini ka election ka ban ha ka jingalang ka balong handen ka sngi ha ka Block Congress Committee ka bangilong menen ka sngi ki unit baro dakaway ka sur dakaway ka jingmot ki kerpat ya ka Ïing jong ba David Nongrum ya ka Ïing jong ba Charles Pingrop ban sngo ba ban reconsider ya kini ka decision ka ba lale ka ba gila shim ha kini kisngi ban nompha shu na Ïing ban yele ya kini ka election nakaliang jong ka Block Congress barok ka way nagi unit barok ki badan ki kerpat daga basngurit ya ka Ïing ka jong ba Charles ban sngo ba ban reconsider biang ya kini ka decision namar kum bakalong khat prasnem ka Mawryngkneng kaladan hagakti bat ka jingalam jong ka Ïing jong ba Charles bat ba David Nongrum si posnem haga tenure ka jong ba Charles Pingrop bat prasnem haga tenure ka jong ba David Nongrum bat kani ka tenure ka bamanta arhajar khat prahado arhajar arflai ka dengdei ka hatem ka jong ba David Nongrum tingingi Kwah nakaliang jong ka Block Congress barok ka way bala dalong ka bala ban pendap ya kini katam na ka Ïing jong ba David Nongrum hi na ka Ïing jong ba Charles Pingrop baru omtang kata bandang yai beteng ya ka jing Shakri ya ka constituency ka jong kum ginong mikmat ki ba judan ka jingit kli ya ka constituency ha ki por baro ha kini ki khat prasnam ki bala leina oi nakaliang ka jong ba Charles Pingrop menen ka sngi ha ka jing yakran ila penpau bakadan ka jing ka bakraw ha ban penmi pat saya iwe inong mi bujli na ka Ïing isnguthu ya kata ka jing nakaliang jong ka Block Congress ngisnguthu ya kata ka jing kum ka Ïing ka bagari bania kendo te hendrai ka jing ka jong pat ba ka kraw hadu kata kata ya ka Ïing ka jong ba Charles Pingrop ka kraw hadu kata kata ka jing kampat dam ya ba Charles Pingrop ba ya ka Ïing ka jing barok ka way nadu ba David Nongrum ila ile ya election arhajar khatlai ka jing job jing ka dei bet ha ka Nongrum ba ibut ya ka dinjat jong kpa banamar kata ka Block Congress ka dan ka jinget scam ka dan ka jinget ka ba scam ha ka ba klam artatin bala da mi hi na ka Ïing jong ba Charles kemot annam dan jing rum ban job ya ka ni ka ba election bat kum joro ban beteng shusho haw arhajar arplai nang ne syakman te walada hakaliang kejong ba Charles hadu menen kesngi impat la ban ai ya ka jing shai la ka Ïing kala rai kut nem kala rai skam nem ban nam penyeng ban nam penmi na ka Ïing kejong han rai nakaliang kejong ngibo sa chi sen ya kejong karpat ba ka Ïing hi borok ka way kejong ba Charles Pingrop kan sengha ya ka ban reconsider biang ya ka to ka decision ka ba
la shim hagini gisngi bagata kalong banam penile shu nangno no na ka yeng jungi te namar kata kani ka jinggar pat ka jungi kalong baga yeng ka jumba Charles bakan consider biang namar ngisngu thu kum ka block congress barok wai bahaga jingalam ka jumba Charles murup hagini gisnam ka bala no nui bagi priu barok constituency ki yatli ni kwa bakani ka jingi tli kandang ne ngidan ka confidence kum ka block congress barok wai ngidan ka jinget ka baskam ngidan ka jingshania ka baskam ba ka jingalam ka jong ka yeng ka jumba Charles murup namar kata lingba jong kani ka khobor ngi kwa ban pha cha ka yeng jong ba Charles murup bakan sengo ba ban reconsider biang ya ka decision ka ba ila depshim hagini kisni ba kata kalong ban pha ya nuri no na yeng jong e kala ban long ye kon kan thai la ni yanui no ka ba ni na ka yeng jong e ban shim ya kani ka jingit kli sai chi sen pan na ka banta ban penile ha kani ka by election ka ban selection ha kani kisni ban pendap ya kata ka jaga ka bathli ban mi pli ha ka jaga jong ba debet nangrum bala klan ka blok congress ha ka ju ka por ha ka jingi kran jungi henen kisni ngilaya perkhat ru ba lada ja ba ka yeng ka jong ba Charles kamla ban reconsider biang ya kani kamla ban phaiden pat ya kani ka rai ka baki lashim nagaliang jong ka block congress ngilaya kran sha henen kisni daga bakpen kan mau ya ka ege bala jia aro husnam arhajar khalai husnam arhajar khalai ngi kan mau ba David nungrum ila apply ya ka tiket naga congress party the Henry ya ka Kyrtong jung ila drop no somewhere but you do not ya ka tiket the Henry namar ba ka jing it ka jong pai ba kalong ka bajur hadu kata kata ya ka yeng ka jong ba Charles murum ba David nungrum ila ya kun ya ka election kumu independent candidate barhadin hagi snem gi bahadin anda haba ilaya sno ilaya donlang bat ka sarkar kongres akata kapor belam Dr. Mukul sama kani gi jing ya ka party kongres ka wan phai biang bar house nam arja khat prang i ba ile biang sai sen na ka party kongres ni kwa na ka liang jongi kum ka block kongres banom ban banginom bakla biang sa sisen kumbalong house nam arajar khalai ngim kwa ba hakani ka sien ka bamanta hakani ka by election ba ka party ka jungi kan bakla biang ka lenti kumbajia house nam arajar khalai hakapor jong ba debit nongrom ngi kwa ba nakaliang jong ka party kan shim ya ka jing ya menjur lang ya ka jing ya mirjimut lang bat ka block congress committee nakabanta kajing jit ya u candidate nang ni Shakman nakabanta kani ka by election lada ja baka yeng ka jong ba Charles kamla sho ban penmi nakaliang jong ka block congress committee ka ai ka jingshania ka bataldi bat ka jingshania ka baskam ha hakakti ka jong ba Charles pungro ba kumba mai ilayalam hagini snam ke balik no hagini ka by election bamantaru ngikwa nakaliang jong ka congress party bakani consult lang ya ka block congress committee bat kumju ru ye ba Charles pungro khnang ba ka jingjob kan wan ni don ka jinget ke baskam ba hakani election bamanta ka congress party kan wan biang ka bor lada niya da kalenti ka badai te Henry lada ja ba kamya da ka kalenti kalau bae kumbangi i house nam arajar khalai namar kata ngim kwa ban commit biang ye kene mistake sa sisen pat ban repeat ye to mistake ka bangi lale arajar khalai ngi kwa bangin ya da kalenti ka badai nang ne Shakman ba kani ka jing perkhat ka jungi na ka banta kani election ka ban long ho ni ki banai ke ban sawan kan long bait da kalenti ka bayaj bait ngim kwa baga congress party kan wanra daunu nu ubreo out of nowhere out of the blue ban shuwan ra ya ka kateng jung nu ubreo ban yale hakani ka election ngi kwa ban ya da kalenti ka badai ban ngi kwa ru ban agaliang ka block congress committee bayai ba Charles in shim ya ga jingit kle ha ga jingidai bat kani ka kam mentaru kumba ila jushim ga jingit kle ha gi ngi por gi bala no mentaru in shim ya ga jo jingit kle ha ga ni ka by election na ga banta ban yalam ya ga constituency ga jungi ka bangi jukan ya ba Charles kum kupa namar kata ngi shania scam ngi ngej scam baga party congress kan penya ha kata lenti ka badai ngin ngim kwa na ga leng jungi kum ka block congress ban gi i ba kadon ka
kajing ya tenruk lani kajing tendung lani kajing persang nang no da kanu ka kuata naga banta ban wan ra yu candidate hang ni klem da kajing manjur lang ngi kwa ban nagleng kajing ngi nyat be tanggo igalenti kanang ba kajing job kan wan but kani kajing job jong usnam arhajar arpway ha by election kan long ru kadak jong kajing job naga banta usnam arhajar arplai ka balong stang khendiat por naga ni election ka bamanta te ni kwa namar kata ya kajing ya teli jongi baro nakaliang jong block congress committee menen kasngi ha kajing ya kren ngi kentu ya ki nangkit kam ngi kentu ya ki members ke jongi baro ki badan hapo jong ka party jongi bangin long ke bay teli bangin long ke bay aisha ban yai up tat onda ka party congress kan ai ya kajing shai u candidate but u kumno candidate kin penyang ha kan ka election ke bamanta ngangai ba kajing job kan wan lingba kajing ya teli jong baro ki unit ki badan kumbalong haduk menta nakaliang jung ki unit kidang teli kidang am kimpat yo ya ka jubab ko basai den renga ngai skam bahagi ni kiski ki bansawan ka party congress kan saai ka jingshai kan saai ru ya ka rai manu ban yele ek election but hakan kurkom an yele ek election bar ngai skam bagani galenti ka bangi jet ka bajule baro sikata nadu ka por jung ba de ngrom ka long galenti ka badai bah na ka bantaban wanra ya ka jingjam ha ka constituency ka jongi ka jingshisha ka long ba ka constituency Mawryngkneng baro ka wei he ka don ka attachment ka jingade ka ba chan bha hadu kata ba Charles Pungro pi ladangi phaidi ni ki snam ke balalik no kita ki bon ki snam hashwa jong ba Charles Pungro ka constituency ka jingi ka dei one of the most underdeveloped constituency ka constituency ka jungi ka yokman ya ka roy ka par ya ka jingkiu sa prang dei hakapor ka jinglong MLA jong ba Charles Pungro kum u MLA i wanra ya ka kom perkat ka ba kamper pen i ya ki pai ba ya ka ka ba thamai pen i ya ka ba pai ba u ya hab jing mot ban wanra ya ka roy ka par bat ka wei na pedeng jing kita ka ba pai ba u kemen kadai ka jingwanra ya ka lenti ka sengken ka bebet ka babyang ha ka snong ka thau lading shem shwa jong ka por jong ba Charles ka surok snong ka lenti ya jingi phine poi si constituency jingi ki surok ti surok khando sudah kani kar kom wanra kar kom trai ka jong ba Charles ka penlong ki breu ya ka mindset jong ki breu bakin change but kani ka penlong ki breu bakin long very close very attached ya ba Charles Moro padai na kani ka daw ba lading pe ha kapor arajar khalai baile ba David ngrum ile kum independent ru kibreu kimnam snoi e ban le board ba David ngrum kum independent namar omdei na kabanta baki itho olane baki e ba David ngrum handai de namar baki e ba Charles Moro think we are very much confident bala na kal ying jong ba Charles hi ki penmi ya inu iban ile kane it will be comfortable ngam tharai ba kan long kala lada ngi kan mau kani kalong ba David ngrum iwan shong ha winder mer state dangshan baro kizi por ki jingi ki bayle MLA i dan hana po laim khra bar ha ka ying jingi ha laim khra baro ka ying ka sam ka jingi na do ikme bar hadu ki para ki ithu bhai ki priyo bawan hang tai kam ndai ba kalong ba kimju ya kendu kimju ithu kimju i ka judan ka jingi rongi mi ka judan ka jingi kran ya khana ka shulong ba namar bagi dei kan thai kim lecha constituency hande ki pai ba ki bon hang dei ki ithu lot ki te na kata daw kamdan ka jing ai lada nakaliang ka jong ba Charles i rai ban penmi ya inu na pedeng jing kun jing ero ngam ong ka sympathy board ka sympathy board ka kalong lada nga ngej ba ka jing job kam da dei na ka sympathy nga ngej ba ka jing job ka dei bet na ka jing i ki jong ki breu ya ka yeng ki jong ba debet ngrum ba ka yeng jong ba Charles Moro nangai ka sympathy ro kala abandon ka tu kat ni persen ka jing smu e jing gitu ki breu ki bala ya kenduk kam markhmat ba David ngrom ba Charles Moro kila abandon de hendrai largely hi kan David ka jing e ka ba u pa ba open ni ya ka yeng ka jing kam dei ka kamram jong ka block congress ban khat ya ka application kata ka de ka procedure jong ka congress party de hendrai ka application la dai khat na MPCC ru it has to go through the block ka block kan shong ki meeting but ka block kan ai ya ka recommendation on the winnability of a candidate ya candidate ubadan ka chance bala ban jam ban pha shaka MPCC te ngimpala ban reveal mata namar ba
ka jingi kren hadu menen ka sngi ka long bet la da long ka bala ban permit na ka ying jong ba Charles te ngimpat la ban ong menta manu ba dan interest la ni mom manu bam dan interest te ndai ka jingkwa ka jingi ka long bet ban na ka ying jong ba Charles ban permit te la da je ban na ka ying jong ba Charles om la ban permit de hang ta ka mut ka blok kan sa pai ya ka badan kam mani sakmat dulu nu pin up ngathrai ngi nam slam ngathrai na kaleng jong ba Charles within these few days ilala ban ya ka jawab ka basai wala dan na kaleng gejungi la hins ba kalong ka ba ban reconsider te henry ka final word ka parwan tingi dang up ya kata ka final word gejungi andang la convey ya kani namang ngidang convey ka dang menen ka sngi te manta ka sila selong lada ka la mentala nela shai ka sngi lada ngila smutu shai ba na kaleng gejungi kamdan shu kono ka reconsideration te hang ta ka mon ngila ya sakamat ya ka badi banyan kawai kalong very much impossible ya ka MDA bagan wara command candidate on the ground ba MDA is not a party MDA is a coalition government ke party ngi jui hakini election balarap ki yele la ka jong nile la ka jong ngam ngi ban ngam tharai ba kan don antes commercial hai kidon common content Hai. lain orang ke BJP ni hai tongin shu consider ya kata ba kila ban wara command candidate te henry ka base jang ka Congress party ka badan ha constituency ka along lupa ka baklan ka set up jang ka Congress party ka along lupa ka baklan ha bo ka constituency te ang no la dana kaleng jang ka MDA government ka wan ra ya unu kan dia la ka de ya ba penya sing sim la ni ya somman ma ngi ba haga baka ka jingitli ka bagadan hapo jang ka Congress party ka kadang skamba hadu kini kisngi banamar kata ngi dan ka jinget bas kamba nila bet ban po sya ka thang jang ka jingjap bat ngin bagi strategi ka bangi jupunan kam baro si kata ngenget kenang ya kumju kum baka julong baro si kata ini ya hakani ka election mamentaru kan ya kum tahi